Kubli perlo barang prias ngoba be pisa sil pansha kan YouTube channel ka Jingpynthymmai. Perlo e janga ngapan wa na phi ya ka jing Muslim ka janga ban pen mi ya ki video dari kidaw ki bam lakiar. Ti perlo e janga hani klemat shwa bangin sedang berpuli tin ka jong bre kwa pen sam ya phi kandia na ka Bible chapang ka bainong Jong ka jingialeh. Ni te perlo e janga ba ni em hani ka perthai ka bapop ki bangi Nisha care tawar dah kijing senior sudah dah pop sudah berkelong ke yang iban hendring itu pad ba utrai jisu be jongi un ai ke bainong yang ya kita kijing le ke jongi kibangi la ban ya sha ya ki baro palong be jonga shabangin sedang men pule nak tin ke jong blei toy pedem clear ke jing duai au blei pa jingi ba meneng long ba khoi kerteng ke jong me wan ki ma ke jong me long komon ke jong me khando kumba beneng Belong utau siem kis ia try alpha but omega bestang but bakun ba ia jangi ki brio hado kata try sub ia jungang ai kublai ya kita ki jigar khu ba malai khu yangi mala ka si poj em jungi ka ji pendap pen bia ka jong me yangi ka ji pen kot pen khia ka jong me yangi nga ai kublai try sub ia jungi ki bar ka jing lem ha ka jong me yangi i we bi we try kan ran kan ikleman ngapan born we bayarap ingi tras be jonga bangila so thoi kten ko jong me ai ga jing nang ga just start ga jing stho ga jing champang khana bangin duk tep e ka ba me mon yangi bangin le bangin so tho tras be jonga ya kamon ko jong me jisu be jonga kan diklembat nga duai hame sko pha tras be jonga ma ki pop ki rangkang ko jongi ki bang si me manak si pop ka jem jongi me kini baro gi panyo gi dem hateng jisu amen Matthias kalong ka baat pusan kan khot ka baat puwei ka ong ti ukenra jong ula ong ha bha me ushakri babha bat banget melaminot ha ki bakhindiat ngan bu ya me halor ki babun to khile chapo ka jingkemen ukenra jong me porlog be jonga wala dangim la ban kamai ya ka jingpen ka bible pat ka padan kam ya ka jingkermen ya ka bainong kum ka jing pen khi men sim ban ka jing jong ka jing ngai kum ki to ki nong yo nong ki bam bit dor ya ka jing ice ko bha ka jong ble bat ha ka bakut ke ka bangi yo ka long barabor batang kata hi ka jing ice ko bha uble u david wang ha gi sam ka long ka ba khat khandai dhat ka ba nyo lu khat we ka an u try ka long ka ba janai ka ba pen bha pat ya ka men sim ka Jingpla utrai kalong kabas kem kabapen start ya ubashida ki hukum utrai kilong ki badai ki bapen kemen ya ka donon ka hukum utrai kalong kabas ngor kabapen shay ya ki kmat ka jing shapting utrai kalong kabakhuan kabane junam ki jing bishar utrai kilong ki bashisha ki bahok barok phar kilong ki ban kham ikwa ya ki ban ya kaksiar shisha ken ban ya shibon kaksiar banalla ki kham thiang ru ban ya ka ngap bat ya ka jingjau ka rongap ru putet ha ki lamaham ya ki shakri jongme ha ka basumar ya ki ka don ka nong ka bakrau perlo be janga bon ki jaka ha ka bible ka bakranch phang ka bainong ka jongi ya ka bau Jesus Christ daladi hula kular baha ka jingwan arsin ka jong unai hangi bat kumjuru ka ne ka jingya klan jongi bat ka pop kan saja no shisendan ka kod the great controversy bala tho da ka Miss Ellen G White ka ong lap dia thlit brio ban batai ya ka bainong ya kita ki bahok on sapentip ha kitu baro ki bayok mi yaka dan jingmut brio balengkot kabala ban sgo thu ya ka buram ka paradise ka jo uble shisha parlo be junga dan shisha ka jingmut brio ka bala ban kot ya ki e baro ujisu lapan kot ya beauty tudes ha ka jingelap jo halor ulum sinai da kini kitien na Matthias kelong ka ba san ka khat ka bakharoi bakhara suk maphi haba kin yakren ben bat pen shitom yapi bat ba kin ong kiktin baman baroru yapi na kabenta jonga haba kisulam ler to ya shat kemen ru namar ka bakrau ka bainong jongpi ha kibneng na bakumta kilaya penshitam ya ginong ya thulupa kibala men shwa jongpi perlo be jonga
ngitip baro bahabang ngiyai kat kum kamon ko jong blei habang ngiyai kat kum ke hikum ke jong blei bon ki ban yakren ben yangi ban bon ki ban yakan tho yangi bon ki ban isi yangi bat kin pen no nangi rukum jo hendrei hangni ka tin ko jong blei kala ong bangin yo ya ka bainong ka bakrau hadin ka jingjer ya ki brio jong ka jinget na ki hebru kal nong bakhat wei upor las dang pat ya kal nong ka babut ka babatai ba balai ujisu lakloi banyab halor ka ding phna hebru kal nong ka bakhat ad khat ka banikar ba ar ka ong na bakumta mangiru haba lakir tawer yangi daul o kisakhi katne tongin bread no ya ka jingpenwet baro baria kata ka pop ka bashat sno hangi batongin ya phet da ka jing ya sha ya ka jing ya phet thong ya ka balabu akhmat ka jongi da ka bakmi sha ujisu unang pelang bat unang penjanai ya ka jingget ka jongi ubanamar kata ka jingkemen ya ka ba labu akhmat jongu ulasha ya ka ding phna uda iben ya ka jingle ran ban ula shong ha ka kti kamon ka khet uble porlok ba e jonga ka jing ai nong namar ka jing ai ne kam de ka ju bat ka jing pen em da ki jingle manu ke na pleng jongi ne ki brio jo ka bai ki bala tre system shisha hado ban yo nam ban long ki ba bedor rahmat ka jong ble om dan shisha kum kita de namar kata kada bagi don kam ya kading phna ladangin jin dala yo pelat hi dala de daki kam ki jongi kam dan jingbat bat kam dan kam ru yaw disu baun keu halor kading phna hanrei parlo be jonga baro kadai tang ka jing ai sko bhas rom khan main riu ka ong tilada ka long da ka jing ai e kam long shu na ki jing le la om kumta kata ka jing ai e kam long shu ka jing ai e parlo be junga ka bainong shisha ka de tang da ka jing le ka jong ble ka batrei na ka banta ka jonga ba ka jong phi kum ki breu langi nengim skautan na ka bam jukut ka ap ingi kat kum ka bible ka ne ka bam jukut kawan ha ka we ne ar ki jing pen pau hangi shimet la ka long ka jing em bam jukut ne ka jing ya bam jukut lo be junga om dan jaka hapadeng om ka we ka gazat ha ka we ka liang bat ka we ka gazat ha ka we pat ka liang parlo be junga ka long tang ka we hi ka jing em bat ka jing yap aka bakut jong ka jing tre ka jong jisu ha ka ni ka parthai ulakran ya kini kentien ha ki senran ka jong u bat kini ki kentien ki aiman siam ha ka por jong ka jing do jing kermen bat ki jing tendu bat kini ki ju ki kentien ki aiman siam yangi ru menta ngine phai show yones kalnong ka ba khat saw ka khat ka balai onda ngala len no bat ngala kre ya phi ka jaka ngan wan pat bat ngan shimti ya phi hala de hi baha ka ba ngalong mga phiru phila banlong parok be junga ka no shisha ka long baskau tanar kini kentien ba uble ula kular baha ka jiwan arsin ka jong u on wan phai biang sha ka ne ka parthai ba shimti yangi we pe we sha ka ta ka baneng ka bathmai ka ba u la pan khre nam ta ka jonga ba ka jong phi parok be junga ngi te baha ka ta ka parthai ka bathmai ka baneng ka bathmai ngite babaro ka long kumno titong ini poli nak jimin pa nang bar phuwei khar pasau ti uble unyan no ya ka jingjau ummat baro na ki khmat jongki bat ka jing yap kan om long shu lamne ka jing ngausi lamne ka jing yam lamne ka jing pang kan om long shu kita ki ki bamen shwa ki la len no parlok be junga shisha hangde ka long ka baskau tanan ba ha ka ta ka baneng pa thamai indap tang da jikimen suda onom don ka jingjau umman bat ka jing yap kanom don shu bat kanom don shu ka jing susi ne ka jing pang jistam bat ka jing yam ka jing on ngai tang ka jikimen suda bat parlo be junga ha ka bakut hangningi i ba ubleu lo ong ba un ai ya ka bainong ya ki ba bo ya ki kom ka jong u ya ki ba ya ka kom ka mon ka jong u un ai ya ka nong ngine phai sha ka jing pan pa ka nong ba ar pu ar ka du khat ba khat a khmi ngawan kloi bat ka nong jonga ka don lem bat nga ngan ai nong ha we pa we baro kat kumba long ka jing le ka jong u hangni parlok be jonga ngi te ba ha ka singi ka ba khado ha ka jing wa ra sin ka jong jisu i ba ro ngin yo ya ka nong bat parlok be jonga ha ka ta ka jing wa ra sin ka jong jisu un ai ya ka ta ka nong kat kum ka jing le ka jongi te parlok be jonga to blin kut khui phi we bat tanang yai
Biskem ya ka jingi ke jong pi ho batanai buat kum ke jong khamtam nama bakilong ki bakongsan ha ka jing ke jingi iwe biwe to blem nak rukhui pi sien pan bai kedo biang pat ha ka we ka video